आपकी खूब और का बातें से टीवी sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish Ordar Mapi Ninwan Ramangi Hakrdob Ying Jongpi. Hadin bon snam beglasha ben. Prat ligi shnong ni kat sand ligi bedan hakat han block 2 hakat sandrik ursaw arajar phausaw leyo pediang yaki song penroi bakot ndrupusaw lak tingka yaga belamang kerpang negi Chief Minister Development Fund banchna yaki school hagat jingnot ka bakot pralak hagi prat ligi shnong yaki work order la IT yaki jinglang ka belong hayeng dor ba jong shnong laper Hakini hi kejok gesngi UMLA jaga mawhati constituency ba Charles Marngar ula ai tiru daga song pisa ke pemarasan pewajar tingka ya ke bola mangkerpang na ke bentaban siu tulam shikinun kai school hakini ki pratli kishnong ya ke pisa ke basan pewajar tingka ba Charles Marngar ula penbena buun ai jingarap shisen chisnam hakini prasnam kenti ki pratli kishnong bila yo ya ke jingarap kilong kishnong umsder kapedeng thleng kishnong ummat wan Kashnong ummat tu, kashnong laper, kashnong hi, kasabuda, ba kashnong kle wang. Kumban chupintip hang ni, bagi ni pratli kashnong boro askata, kimda ni ying skol ke papaka, hendai la shupin long skol haki ying dor ba jong kashnong, ba donru, kibla shushnahi da kisit, ba la shutap tin malumala. Uba Charles Marngar baru Abhijit Kro, ubdeu MAC jong Karbi Anglong Autonomous Council na Chinthong constituency, West Karbi Anglong, kibladan lang haga ni jingalang, lapintikna, bikin don shu kinu jing pinthot na kalyang jong Sarkar Assam, iki kampen roy blawanra daga Sarkar Meghalaya hak block 2. Nitum chingwai lo je border long ke kaike mat ka chobohong ke chokche lasi kaike tama ada insamjin men situ nei to sin nitum chingwai ngila dom ka jingi pemben baru amel jong phi banga ba ka e ka ba kong santam ka ba ni habban ya long hang ne border ka de ka jingi songsuk songsan pramangi hang ne ka chaka lasi yong si insamjin do ji kulo te itu chobohong hedat nei je lake karbi lake khasi lake nepali pu chip pu pedat nei ka jingi songsuk kolong ba klam dodon ka jingi anyo pramangi uni do korbi uni do khasi in hab ye song ya sa ron kat lang kunju hala bang chip pu pedat nei lapen dak development non ke penan dim theklong je border long ta lake Assam government penang ki scheme nitum dengde Meghalaya government penang scheme nitum dengde lason do setame halahaya scheme manganang tum deng dun sia kime athe kupi polo nang tum si double profit ji kadon ka jing snow kolong ba hakabe de bakkan ka development ka ba ngiju yo makapor hapo borda tentang iyo nang hadia don ka bangiyo na Assam Hendai ngimdai bandon kata kejing snow bahkan ne kade ke skim ke bana Assam nginom pediak ne kata banginom pediang kawe kejing ajing mon nakaliang jonga kalong ba kabahi ba pediang ni skim nomor kejing mon toy kade kejong phi jong si nang tum si deng dun de bom lan pulo te scheme na pasam na ki tipo deng dun de Meghalaya na ki deng dun de pote mono tike Assam sorta Meghalaya sor claim pu meme pupo Meghalaya sorta Assam sor claim pu meme pupo nang tum ke long lele pu do pangtaret ketemu lada pim pediang ni ke skim ka badai ai na po Meghalaya lana ki persia ki skim ki ba ai na po Assam masai kan mi pa hakan ni kurkom ba kan Meghalaya kan don jing snow na te ba kabangi ai mengi ru kolong kumne ka ba ai mengi na Assam ru kin snow ko ba ai mengi na po Assam kin pediang kan don kajing kan randian na lem so carbon ice cream ka kajing nong kan long kajing phi nasi dak border ke lapu dali lagi chipu non mat ke a decision ende kan lage we Meghalaya ma Assam ma lage non mat ke Meghalaya long dunjui de chipu ke Assam long ta dunjui pati pe nasi lake ke bang government atu makam lage te ye mata kun kinong sung border ngimdai ban ong ba ngingidai sa Meghalaya ngingidai sa Assam yang tangin la ban rai kata karai ka song hak sarkar hi ban yetu nasi scheme ta chodengo as nehin pen mate Assam government pen nehin men scheme na pi la nitum ching mai lo je scheme nitum nang pira pe di ku ya non Meghalaya scheme nang pi wong prote matne ke aku na upus le
Nagtakadaw ngila eray ba menligi sumfi ba nani sa khmat ki egi kam pendroy ngindon kajing estulang Nila isang meeting ate yung masyurang po ay di sauda. Kalawan mga rengkat bat gopsa na po kores. Rengkat kipito na po megalia bat asam. Nila ya keren bat decide ba. Keskiem kabawan na megalian ka asam kabrim. So komen na yami kita. Mana? Bat keskiem kabawan asam lo ngingin na po. Nama boleh nado lada pipet ya history. Nado masyurang. Kadang kejing ikut ba yaki skim ki bawan na berarti ndai bertuah. Ndai kau kam kong san the most important thing that we had discussed that our people here should live in peace and harmony. Kau kong san kau ngi keren kalomba ki breu jongi ki bersong hongi kin shong sok shong san. Kita kena kejing keren. Kejing pun berbuat macam kadang ya, dene. Kadang ya. Ngimtip, kani kakam Chief Minister na Meghalaya, Chief Minister na Assam, kinsa ikut look. Kadang ke regional committee na Assam, we have regional committee from Assam, we have regional committee from Meghalaya. Let them decide. Let them decide. Kinsa decide. Ndak por kalari. Tinamar bagajing put may Assam kadang ya syakmat. Balingin stop yung development. Kumalong urus kata Pindon School. The school building Pindon. Dina kata daw nilai keren surtu jemot. Hindi tahu ba isyukran tahu baru. Mga baru abijit pro we went together to the office chamber of our Chief Minister Konrad Sangma. Nalai nami u rengkat ba way paru MDC UMSC rengma yokali. We went together. Gilik lang hang teh po office jong Chief Minister banyikan. But nang teh na office Chief Minister he spoke ulakren. Ya Chief Minister ng Assam himanta biswasan. But ulakren ro over phone to the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council Utoli Ramdong. Mula ada berkeran. But ngila dan ban shim ya karai ba ngim de ban kuwe. Ki breu jongi ki de ban imsuk imsan. But I ba karoy ka pa kanwan. Tinasok ba nakalang jangan lala man pun ko ikan. Ay gamlong ko besok. Dini. Gamlong ko besok. Mensuaro ki persyam gamlong ko besok. Tang mandaw sene mga harsin. Sa Karbi Anglong. Only this year I went twice to Karbi Anglong. Mani itu ipi da boy Karbi Anglong. Kini gila priang buram ba. Besok na dolong ba. Kajingle buram gujungki yang abang adon nanti. Lu ke besok na. Namar balik, namar ni don kam ya kejingan China. Nak mendaga songsuk yang saya. Tapi mendaga don kam su penting, beruniru ulang ba. Kenapa scheme? Any developmental works coming from Meghalaya, I have to inform him. And any developmental works coming from Karbi Anglong, he also will inform me. Setelah ketahui, kenapa buat nama Meghalaya habis itu yuk. Kabawan na po Assam po Karbi Anglong uni tu ya. Nang ekonomi kena kejingin kerja.
Bon ki MLA la ne ki reu Siampang ki reu mi khmat na gani ka than jongi ki sim ka bu pon ban ya ka jingbet jongi henrei ma I pat isim ka bu pon ban kumlo ban ya rap yengi dei nem baro si kata ki MLA ki MDC la bon ni la le thep vote ai nim yo ai henrei man tapat isim ka bu man kumlo ban ya rap yengi ni namar bangi lai I ba mensyua ilong tang MDC bat yong ayanga ternam bahe ngila ai tepet menta uternam bahe kumno le ingi we arab shisha te nga juang barabor daw barit ne daw bahe ru kabakong san hi udai ban trekam te ha kan ka por habangi la penhe pensan ingi la ai kata ka support I te ma I la arab kala te hato pin no habangi la yo ya kata ka jingker ku pe kene ka dai tang ka jing sedang jong ka jingker ku au pi ladangi ai ne bat ni ai sya ka ka jingker ku ka bansawan ngim tip syu nama kane kadai tang ka jing sedang te habangi la I yau tau so ni la yo bam hiru onde hire bangi la tang syu I ladangi I no ya kun une ka mot ba ni kan ta ya ka jingker ku onde ba nga syu ya lap hanen ma ngaru ya la de nga syam ba ban yo ya kane ka work order la ne kini ki jing ya rap kam dei ka basuk shisha ting ting yang thok politik teh namar bon sin ki politik ki don ya ka sabam ka bam sap ru ki don hi ki bam sap ba bat ya ka sabam ru ki don shisha tang ba ma ipat I don tang ya ka jing ya rap om de ya kata ka bam sap sa ka wei kani ka jing ai jong pi yangi kum ka kani ka song pisa ba kini ki work order om de ba pi ai ya kata ka pisa han pi ai ka la wei na ka banta jongi na ka banta ki khon ki ti jong sha ni ka thai te ka dei ka la wei ka ba pi ai te tu kum ba pi la ai ya kata ka la wei ka ka ngimla ban ya nu jor ba ki siar ki rupa hendrai ngin ai tang ki jing duai be ki jing kerku ba pinang la shu ban syakri na ka banta ki pai ba kham tam yengi ki basliang ki batngan ba pinang la shu ban kiu chakmat chaprang Presiden juga skul klimwang te nga klem la klem pen pau ban ai kuble ye ba shas khat kum ga jing pe ba ka chi yo I jung ba shas hi I don ka milsim ga jing kit kia ka jing I jing kum chai bin riu khasi khara ai long song kham tam ni hang teng don hapdeng ni mat hapdeng gi jing e ban I kendu ru o ba dung ban tap ini des ba shas kum le bi ni to ble nang ker khu pi ba to pi pinang san ba to pinang roi ha ga jing tip ha ga jing nang ha ga jing simpang uble nu ai su pi ga jing start kum ba uble ai solomon hiru phi man pan su khnang ma phila ban pe ban yo I yangi kum ga tuan si mo hati ngayeng kane ka por ban ai ko blai ne bantai MLA jungi bala tresitam na ka banta jongki school jungi ki snong jungi skini ki border area da ka jing I jongpi ya ki jaj bandeu jungi skini ki border ba pila kloi ban ai na ka banta jungi ya ki ne ki school na banta ki kon ki ti jungi kalawei ka ba la shai la shisngi nying scam bada ka jing I ki jongpi ba pila kloi ban ai na ka banta jungi do ko blai shibun ublai un kar khu ya pi ya ki singi ki bangsa jong ki jing im jong pi ba pindang la banda pe yak banta jongi ki basa skini ki border area o chicha don bun na pedeng jongi ki ba ardatin namar ba I MLA ila haka por bangi penjob kadai na ka parti jong kakti henry habai MLA yo I ya kata ka jing yo I ka ba jingai ila penno shakawai ka seng te don na pedeng jongi ki ba ardatin henry wat nom don chu kum kata ka mensim tongin yai long ki breu ki bapuson hala ka jong ki jingmot bat ki jing perkhat knang bangin nyo e kata ki jing song tho bai MLA jongi om dei bai mu ya ka basneu henry mu na ka banta ka jing ba ka jonga bat ka jong phi bat chibun ki a bai MLA ila ai e ka jing perso tho ka ne ka sngi ki jing arab jongi haman lagi por baro Hoy kala don ni mensuan re ka school ka ba ai na po Paris. Henre ipadar pada imla ban ai kata ka jing siu purai ki nong hikai na po Paris em. Te namar ha ka jing duk apo snong jongi kimla re ken ban se ban ya se kata ka ba school ta ka daw ken sa ka sadu no ka school.
ladan ni tara si nyosnam prasnam kata de kasong ka jing la jong ki kimi ki pa ki bala he ban kasan ki leilut hi sabar hi nadu ki ba nadu kelas nasari hadu ki ba la he ki ba la le degree ki leilut hi sabar ka jing kimi lenti jong ni te ka long ba ka de ka lawe jong ki khon ki jong ni ke namar ki la yo ye ka school hi ka de ka ba lam ye ka jing shai hadu ka imlang ka salam snong ha thama ya em elujungi te kamut ba ngidap da kacing kemen ni ken ba ngiyo kumine MLA ba pej ba kmi ki jing duna jungi asnong ha thawma hadu mentang yang pat yo kita gi nomi khmat jungi ki ban ong ba kin kmi lenti bangi gi paj bangin kmi lenti kata jing rap namar umdan hiru MLA uban pej hadu kata kaliang jungi school henre ini pedeng ina yo ba ila yo ilut ya kita gi jing duna jungi ki nong susnong saken saya kini kita ki ba ngidang duna hadu kata ma ngidang duna hina dong hadong hi kaliang ka school leng pat long ai hira ho ngis ngan sibun hina mar ngi yo kumine MLA ba shim ye ka jingkit kli iba na dong hadong ki jing jungi ki paj ba sakan ne ka than ka jungi ba ngidang long ngidang song dang sa disputed area isim ya kata ka jingkit kli ka bani ngimla cuban ai de tang blei hi uban ai iya ka taga jingnang jing start ba jing shampang ba innang shampang chu halor khnang ba in la chu ban pe ban khmi ki pa ba khamtam ngi shegane ga dong ka than ka jungi bangi dang sa po ka disputed area ma ngi so kuman kay namar ila hiru ban pen ya day bat kine ki MDC ki MLA ki bana shane ka than karbi ang long ma tingi shem ba halor ka jingla jungi MLA jungi ban pen ya day bat kine ki MDC ki MLA nas kane ka than wes karbi ang long tingis sngo bangi ki nong song snong rangi khamsuk ken ma ila pli ya galat kalanti ngi kumno bangin le ya kendo ya kiro bat ila shim hiro ya jingkit kli na dong hadong ba in shim khia ba in penbet halor ka jing ki bangi ya kendo shikane ka than bat kine ki nong mi khmat na shane ka than to na kliang sunga kum ba chnong ba pek ba khmi akni ka chnong de ka ting sing wan chung ne le na kliang sunga ngadap ta ching sok men umla suban batai kumbangala long romba chnong dum ne ngakwa hi ban yo simpen put re ti mai la re te mentang ha ban keren kumbangala long romba chnong la kharsan sinem ma kene chnong kumune mle nampat chu sem nampat chu lap babun ra kam kini ki develop tena kliang chunga bat ka chnong kim berko we kan nong idap ta kaching sok men bakrau ni ai ka burom 1000 ngu yo ne mle kumune mle ngim chu sem ngim chu lap hoi ketika kampung roh de hi bang ki hakni ki snem ki baladet ni don hi kaching thot kaching wet na kliang kini ki asam henre hakin menta ka sengi ngala yo ka khobor na MLA yo na MLA chungi na tai baru di sini kerbi long kaching keren chumpi kelong ke ba song hun hadu kata nang ne sakmat tengi la khmi lenti hi kumla yo ting keren ching pen snap na MLA harai kam don si ching pen thot kaching pen wet dekat nong idap dari ching sokman jing sngeu chunga nga muro ba chno jing wan bat jing ai jong ba chas de ke ba ke jing yarap na ba ta jungi ki ba sa apo ne sepo kundong sangne te aga jing purkhat chunga la da ki nang ban petrikam kalong ba ba ke te yo kum nang pat ban petrikam ta kalong ka ba bakla te hoi ke jing wan su ba chas nga sngeu ban ong ko ba undai su ka burom jongbre ondai ko burom jongble bat tam yang kinong song snong sane spo ong kumba spo klau mo tengi dap daga jing sukmen bat dap daga kajing sungu bakra ba ngela yo kum kone kalat du mta kum kajing je i jongi kinong song snong sakane ka border area sakane dispute area du ba chas uan ka bor hadu mta kum don ka e kajing penwet na ka liang ki development ki bawan na ka sarkar mikhalia kumba hakane ka singi khat santari kumba ngilai yosngeu belai dulang bat UML jongi bat UMSC jongka kane ka karbi anglong distrik mustil ba kum kajing yosngeu jongi kajing songsuk chongsan hi mitharai bakala mitharai bakadang tengbe terus ni singi sakmat